Kublai yapi baro ka kubod ban keren hakani ka por kalong Hato ngila ban yo khiah lyngba ka Ktien U Blei. Lani ka jing pen khiah lyngba ka Ktien U Blei. Ka Ktien U Blei ka don ka por ban penlong na ka bomlong ka don ka por ban pen khiah ban pen im ban pelai luoj ban thau tmai ka jing im ban pat ban prai ka basniu. Bat haka Ktien ka jau Blei ki por je ka jing dum kimla astia ban yeng. Dei na kata kadau ka sam chis pa lai popra kat khot ka baar ka ong ba U Blei u kan tiu yala ka Ktien kham halor ban yala ka jong ka kerteng. Bar ka sam ka balai polai kat khot ka ban riu ka Bible ka ong ya ki bneng la thau la penlong da ka Ktien ka jau U Blei. Ka shiti shiki Hebrew ka lanong ka basau kat khot ka bakhat ar ka ong namar ka Ktien U Blei ka long ka ba im bat ka ba donbor bat ka ba khamnep ban ya ka no ka white lam aliang serti bat ka ba pei ya du ka ba penya klat ya ka jing im bat ya ka mensim ya ki mat bat ya ka clinch ing ru bat ka ba bishar ya ki jing mot bat ya ki jing tmu ka donot kata ka dei ka Ktien ka jau U Blei. Ka Ktien U Blei haba ka wan shangi ka yo rung ha ka jing mot jongi ha ka donot jongi ka rung rengkat ka jinget kala ban wan ra ya ka kamba ka jingkala bat ka jingkhia bat ki eki bakrau ki la ban jia ka jing im jongi na kata kadau ladangi nget ya ka Ktien U Blei ngi shim ya ka Ktien U Blei ka ba U Blei wala kren ngi apply ha ka jing ya shim je kandu jongi ngi kren yala ka jong ka met dan kata ka Ktien U Blei ngi apply hagi jing pang ki jing stom jongi haka met jongi kata ka Ktien U Blei ka don ka bor kum ka dawai ban pen khiah jana ingi na ka jing pang ka jing stom ki don chibun ki kolar haka Ktien U Blei ki bakren chapang ka jing pen khiah haka kitab u Jeremiah kalanong ka balai po ka khot ka bakhat nyo ka Ktien U Blei ka ong nabangan iPad ka jing kot jing khiah hame ban ngan pen khiah yame di ka jing mong jome ong utrai Lese dona prin jong pi. Pikit kendung ya kajing pang kajing krew ka met jong pi digi snem ba digi posnem. Henry ka ni ka Ktien U Blei ka don kadi ka kular nam ta jong pi. Ba U Blei un iPad api kajing kot kajing khiah. Ba U Blei un pen khiah ya pi na kajing pang kajing mong. Ka met pat kajing mut ji berkhat ba ka mensim jong pi. Haka kitab Exodus arpulai non khot arposan. Kani kadi ka kular U Blei na ka benta ki banget. Ba U Blei ong pin chakri te utrai Blei jong pi dengan kerku yok pu ber ka ban ngan shimno ke jing pang na prin jong pi ki khun Israel men ba ki lapoi ha mara ha ba ka bandi kalong ka bakthang utrai Ukren u ong ye ki kalong utrai U Blei u pen khiah ye pi ha ka ni ka por U Blei u pen pau ha ki Israel yaladi kum U Blei u pen khiah bat ha ka Ktien Hebrew ka ong Jehovah Rafa U Blei u pen khiah. U Blei jongki Israel u pen khiah. U pen bang pat ya ka ka bakthang. Udai uju U Blei jonga bat jong pi. U bala ban pen khiah ingi na ka jing kthang jong ka jing im. Na ka jing pang ka jing stom ka bala pen kthang ya ka jing im jongi. U Blei ula ban pen khiah na mau dei u Jehovah Rafa. Habaki kun Israel ki dan hari klau. Ka Bible ka ong dan weiru batlot apring jong ki. Namar utrai upha yala ka Ktien ban pen khiah bat ban pelat yaki. Kumta hakasam ka shispa nyo kad khot ka ba arpo ka Ktien U Blei ka ong ula pha yala ka Ktien bat upen khiah yaki upelat ru yaki na kita ki jing penjot jongki. Blei upha yala ka Ktien Ukren yala ka Ktien kumta ula pen khiah yaki briu jong u ba upelat yaki na ki jing ma bat na ki jing sniu baro. Dei na kata kadau ngakan mau ya wei shakri jo Blei u bala late no show try tau dei kanet hakin. U ba ka jing shakri jong u bat ka jing im jong u kala long ka jing kerhu yi ki babon ba ha ka por me modang im. Ngalai pule ya ka wei ka jing tho shapang ka jing im jong u. Kumno ka sedang ka kamba ha ka jing im jong u bat kumno ka jing im jong u ka kala. Laya thu haka por ba udang dan haki khat snem dan khat lai khat sau snem. Ulayo ike jing pang TV
kabala bam kala pensitom ka met jong u sa stang ka ing bat ka snap ha ka met jong u ula crow ula rai kho bat satang ka jingyap hapring ka jingdu jingkermen ka jing sngokula ha ka wei ka sngi kumno re kumno la shim ya ka ktien ka jong blai ba kumta kat baudang plit ya ki page jong ka Bible ka Ktien U Blei ula shim ya ki dukhat na ka Ktien U Blei na ka kitab probeb ka lenong ka basaw ka dukhat ka ba arpo hadu arpo ar ka baong kokun to sya skor ki Ktien jonga to pendem ya la ka skor ha ki jing ong jonga wat ai bakin late no na ki khmat jomi to sumar ya ki hapdeng la ka do not namar ki long ka jing im ya kita ki ba shem ya ki bat ke jing khiah ya ka do jongki bat hagalan nong ka bapra ka khat ka balai phausan ka ong na bajar u ba shem ya nga u shem ya ka jing im bat un yo i ka jing snei na utrai u kenet hakin haba ula pule ya kini ki banta na ka Ktien U Blei kani ka Ktien U Blei kala rung sbak ha ka do no jong u bat kum tahi ka kamba kala jia ka takapor ulas ngau yo bor ha kamet nadu ka takapor ga jingpen khiah utrai kala trei ula yo khiah na ga jingpang ka bawla dei ban yap kumta ka jinget kala wan ha u bat ka jing syakri jong u kala sedang nadu ka takapor ban syakri ya ki wei baru trai la penon kampor ba ya u ha ka ban hikai ya ka met u kris syapang ka jinget bat ru Shibun ki yo jingpen im ki yo jingpen khiah jing pelai luit leng baga jing syakri ka jong u uneu briu blei ula yo khiah namar ka Ktien U Blei ka bawla pule kala rung ha ka do nut jong u kala rung ha ka jingmut jong u ha ki shing ha ka snap bat ha ka met jong u ka Ktien U Blei kala rung kum ka dawai bat kum taw la yo khiah leng ba ka Ktien U Blei ka ba ula pule bat kala rung ha ka jingmut jong u ka ba yo skawi ka Ktien U Blei ka wanra i ka jinget ong ka Bible bat ka pen kalaru ka jing im bat ka pen khiah ru ka do jong i dei na kata ka daw ha ka kam ki apostol ko nong ka ba khat saw ka khat ka ba pra du sipo ka yathu kat ba Paul bat Barnabas ki dangdon ha Listra Paul wa ya lap ya ka Ktien U Blei bat kat ba dang ya lap ya ka Ktien ka U Blei udan wei briu ubat ko na du ka kpo ka kami ubom la baniat uneu yo ngau ya ki Ktien ki bo Paul u ya lap kumta ka Ktien U Blei kala rung ha ka donu jong u baru Paul yo ibo neu briu dan ka jingat ban yo khiah da ka Ktien ka bajam u Paul ong to yeng bet dalaki kijat kumta hi uta ubat ko ula resit ba ula yat kala don ka jing kiwin ka bakraw hapo Listra ha ka por haba ki briu ki yo i ka ka kamba bat kinang perkhat ba Paul udai u Mercury u Barnabas udai Jupiter ki bedai ki Blei jong ki krik bat ki perkhat pa ki Blei ki wan hier ka dur jong ki briu ban le i ka kamba Henry ka jingpen khiah kala ji hau ne u briu namar ba ka Ktien U Blei kala rung ha ka donut jong u yo ngau i ka jing alap jong Paul bat komta ka jing ka kamba kala jeleng ba ka Ktien U Blei ka bola priang bo yo ngau ha ka do anut ka jong ka Bible ka yathu ro shapang u rang ba shispa u badan u syakri jong u haying u balapang hatmir ju ka jing yam baru ong yu Jisu ban pen khiah yu Jisu ong ina lech ka ying jong me ban duai ban bukti ban pen khiah yu syakri jong me en reuta urang ba shispa u ong kenrat kam da don kam yame ba menda wan shaka ying jonga le shukren da ka Ktien tu shakri jonga unyo khia kum tau Jisu la sngo plai ga jinget ka ba ne urang ba shispa u dan ba ne urang ba shispa u dan ngai ba ka don ka bor ha ka Ktien ka ba Jisu ukren tang da ka ba shukren ka Ktien na jingai u ngai ba shakri jong unyo khia kum tau Jisu ong kum ba me ngai kum ta kan long ha ka tahi ka klip mat u shakri jong u haying u yo khia namar unget ya ka Ktien bakadon ka por ban pen khiah habo try ukren da ka Ktien dei na kata kadaw ha ka jing im jonga jong phiru le se don na prin jong phi ha ka di ka por pi don ka no ka jing pang ka jing stom ha ka met ka jong phi ka jing kut lat ha ka jing im
ong ye pi tu pai she ka Ktien U Blei shim ye ka Ktien U Blei kren ye ka Ktien U Blei da lade ye lade apply ka Ktien U Blei hakata ga jing pang ga bran ka met jong pi kren ye ga jing pen khiah da ga jing ngai ai ba ka ta ka Ktien ka jong Blei ka ba kren chpang ga jing pen khiah kan rung ha ka do not jong pi da ka jing ngai pin kren da ka shentur bat kom ta ka kamba kan jia namar ka stiu pol shi no rom ko nong ga shipo ka ong men ngai hala ka do not men plashna da la ka shentur bat kom ta on pen im Bible ko ong ngai ha ka do not kren da ka shentur kom ta ga jing pen im kan jia shimi ka Ktien U Blei kren ya ka Ktien U Blei haladi bat ngai da ka do not baro baru Jisu ong hau tau ba ngai baro ka long ka bala ka Bible ka yutu haka Gospel Matius nong ka pra ka Bible ka yutu syapang u Jisu u bala shimno i ka jing krau bat ka jing pang jogi Bible ka ong kat ba u Jisu dang don ha ka ying jong u Simon Petrus lapan khiah i ka sengken kurim jong u ka ba pangkisyo u kren da ka Ktien ki men simboman ki la mi no na ki briu ba komta ki briu ki le wan sha u bat Matius habo yo iya kata ka kamba ka bau Jisu la le ula pen kan mau ha ka Gospel Matius nong ka pra kat khot ka ba khat nyau Matius u ong ba kumta on pendep iya kata bala ong da isayaw nong tulpa uda ong uhi ula shinti ye gijing kreu jongi bola ba no i gijing pang jongi da shisha utrai ula shimi gijing pang gijing kreu jongi bat kumta Petrus shti gijong u ko baningkong lanong ka baat ko ar saw ong de ganyam snam ju la pen khiah ye pi utrai udai unong pen khiah de Jehovah Rafa priang i ka Ktien jong u ngap i ka Ktien jong u yo i ka Ktien jong u ai ka Ktien jong u kan rung ha ka do no jong pi bat pin kren ru da lade ya lade da ka Ktien U Blei ya ka Ktien U Blei kom ta phin yo i ki ba jia ki ba ki kamba kin jia ga jing im jong pi Bible ka ong U Blei u penlong ye ki baro ha perthai tang da ka Ktien ba usyukren tolong ga jing shai ong kom ta ga jing shai ka lalong tolong balapan ya klat ya ka rengkau na ka duriau kom ta ga jing pan ya klat ka lalong upen long ye ki baro hagas tang hagi sansngi ki baro kilalong hagas ngi ka ban riu utau kerpang ye ubriu Henry ki baro usyukren tang da ka shintur kata ka de ka bor jo ka Ktien U Blei Blei ula ban pen khiah ye pi lyngba ka Ktien jong u ka ba pi osngau habadan ba yalap lani ka ba pi pule ya ka bat ka rung ha ka do not jong pi ka chia ka kamba pan pen khiah ye pi lani ba pi kren ye ka Ktien U Blei pi shim ye ki kolar na ka Ktien U Blei ka Bible pi nget ha ka do not bat da kata ka ba pi nget pi kren ye ki ju ki kentin bla tho ha ka Bible kumta kata ka Ktien ka ba pi kren kan rung ha ka jingmot ha ki skor ha ka do not ka kamba ka la ban chia wat haba pi don ha jing ti pang marwei ta lade pin mat ye ka kamba namar pi kren ye ka Ktien ka ba im ka Ktien ka ba don bor ka Ktien ka bala ban penlong ki bomlong ka ni ka de ka bor jo ka Ktien ka jo Blei kumta ha ga ni ka khlip mat ngan duai Blei bo ka pa jungi ba habneng kerteng Jisu bana Nasaret atrai la don manu ha ga ni ka por ki don ha ga jing kut lat ka jing du jing kermen ka jing pang ka jing stom ka ban ka khum ka te ye ki Henry nga kren ye ka Ktien jo me ka bala kren ha ka Ktien jo me ka ba ong uhi ula shimti ka jing kreu jongi ba ula ba ka jing pang jongi da ka nyam snam jo ula pen khiah ye pi ka Ktien jo me ka ong na ka Exodus arflai not kot apsan ngan shimno ka jing pang na prin jong pi Jeremiah lai pol not kot khan nyau ka Ktien jo me ka ong ngan iPad ka jing khiah ha me ban ngan pen khiah ye me na ka jing mong jo me nga kren ni ki Ktien ha ki briu jo me ki ba don man ta ha prin ka jing pang ka jing shitom do ka jing pen khiah kan long ye ka do ka jong ki namar mela pha ye la ka Ktien ban pen im ban pen khiah ban pelai luit ong ka sam ka sis pan nyau ka khot ka ba arpo kumta nga kren ka Ktien ka jing pen khiah long khiah kerteng Jisu do ki ba na pring ka jing pang ka jing shitom ablei nga kren ka jing khiah kan long ye ki ha kerteng Jisu amen pleun ker khu ye pi